Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antonio. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Kol Meghalaya SSA School Teachers Association AMSSASTA kalalait banya kendo yuba Preston Tensong Deputy Chief Minister halor kimat jing situlop yaki ki bla sakut ha ka ju ki ai jing Krishan Bapura ya ka jing yaki ki non teaching staff SSA yathu ubabu Peter Terniang President but ubabu Livingston Paliar Secretary ha ka karwo bagi pha sha ka sarkar ling ba uba Preston Tensong ka deban penkiu tulop ya ka tulop jongki da shispa percent ha ka jing pen e ka jing kentiu tulop jongki house name arajar pra Shihajar Sanspa Tingka, House Name Arhajar Shipho, Laihajar Tingka, Hadin Pras Name Clem Kantiushu, Yatu President, Kat Hadus Name Arhajar Khatnriu. Kajin Penkiu Bakiyo, Kandai Hajar Arspa, Lane Kandai Hajar Kandai Spa, Bat Khat Kandai Hajar Sau Arpho Hajar Sau Spa, Kandai Pulai, Tingka Yatu Kiteki Nongilam. Na do arhajar khat nyo hado arhajar arpsaw kentiu kumta ka kenhun nong hikai school SSA kia kendo iba Preston Tensong namar bamdan menteri rangba haba persyang ban kali na kitegi nong hikai balai bom ya kendo yu menteri katnat education kia thu ba umdan bor tang chief minister ola ban ne namar uban ya ka plating ka ya thu secretary shishu benrap kum ka kenhun kinong hikai AMSSASTA ka kershani ka jinyaki non teaching staff Nikong ni sabi ha gani ke cenmen na kalen jungi ka All Meghalaya SSA School Teachers Association ngelawan hangdi ngidan hang habar jo ketika sekretariat ka jungi ha gani cenmen ngelawan hangni na benta bane kendo ya UCM ha ba ngila phabu appointment la shibnai tam ndre hadu ketika khidmat ka benta ngim sim layo ya appointment bat ngim sim layo bane kendo yi ha ka jing bam yo bane kendo ya UCM program jungi nilai lek banyak kendo ya Deputy Chief Minister jongka Meghalaya iba Preston Tensong. Pada kerja kendo jongi badi halo ke memorandum ha ke badai ke enhancement ke ba nakapur syakapur nilai dawa bad ke balapoi mentah hadu prasnam kanti ke kejeng pemyo isu jongi ya ke enhancement. Di ha ke kasni nilai kendo ya i ba Preston pada kali jui ila kran syai ong ba ngim sara ya kani ka benta ya kani ka jingdawa ka jongi hakmat juga education department ha kabadi badu education minister ba rakam sangma menhak ar tarik ju benai Julai ngila leje kendua i dina kali du i pat il ong yangi ba kabha ba kini kendu ya i chief minister jongka jelahi bergoi na ka benta pansyai na dong sedong koi na kali du i la pedang ya kata ka jing pan ka jongi iong ba kasni na nakali jui ismodai henry pidon kampat tani kendo ya chief minister hangu kupuat nakali jungi ki nohi kai ba nakali jungi ka association di berkawai ya ha ka badi kata jing pa kendo jong education minister ya chief minister ngimla ban mudur namar ba hadin bangilayo ban ya tai bat i ngilayo ban ya syong bat ha ka chamber ka jong i haswa bangilai pai no shala ki jong ki yeng oj ula kular ban simkhia ya ka benta ka jongi ka jingdawa ka jongi rai ula ong ba ula pha yangi ong ba pidehi ba dikendu ha ka bari ka nikamat ka jingdawa ka jongpi ya chief minister tang katahi na kali jogi ila ong ila pha yangi gili gitu ha ka tu ko si ka jingong jongi ka debi tangane ba habali kendo badin marmai khamtip khambha ya ka platingka marbadu mentam patim te ya ka ban ya kendo yu commissioner ka tai te marmai sara sya kabinet tingim tip hadu mentan maradu kete gesini du menta kampak don gondo jingi kendu jingi sin kabar ajing sya meneng lawan lamut bande kendu tuma ka don no to go we jipen kre jingi bikim la bande kendu yangi ngim syai jing sya nakaling jung commissioner ng jingi ilabu ya city ilabu show SPD ro ti ngilai city hatu sini nadu kete gesini ilabu ro ka jing betip nane ka copy show chief minister ro show SPD henry badu mentang nyimyo kano ni tak kadang ngiwan bem tasisin kumba ka jing ta ka chungu re bai dei begini ki commissioner ne ki bayade bapej bakmi ya education department hi berkawai kadum mentang nyimpat syam ban ya kendu mara kading jung ta jungi kamdon kano katai tingila keren sya no do si ban ya kendu chief minister ngi kendu bi badi tingila de be kendu meneng nyimla ba de kendu chief minister la kendu boy na kading di bab besar Preston yang sa ngin sa pej ya kan kam ban ngin sa ai kubor ne du ngin tip kan e ga ban long re ka jing dawa jungi ngi dawa be ya kata tulop balak nomno nyimtip kita gi hek sorkar
kinang syong kumno kinang ya perkhat kumno rega jing dawa jungi ya jing wan hang ne ding dawa ya ka tulop ya ka hok ka jungi namar ngimtip mano bapet bakmi ya kata ka sici la ne ya kata ki ya kita di comment jungi ka jing dawa jungi ka debe ya education minister ba ya klido jong state jungi chief minister ba ude ban le kham kloi namar ba kuma phiu I ba ngi naklin jungi ni kai ni sho mental prasnem kamdon kando enhancement ka tulop jungi do menta ka ne sa kaju bat ngiyo ya jing pen tulop ditang ya ketika sorkar kepada nadu haki snem kepadang bat dari sar mukul sang mah hadu mentah ke porung chief minister Konrad sama ngipat sebelayo ya enhancement kat kum ke jingi kendu mende ba di personal secretary jingi di balai tu yang ba mentah imdon sane yang ba sawan no hakata yo ka baar ti ke jing up jingi mentah nomor bagi don kini perlok ki ti non teaching staff kidang ya rung hangte dan nak le jingi lawan ban support diki ni aplang hang ne nomor ban nak le jingi rung sim so kia nomor ide ya kaju ke department ngi per tanggar kom tre miki tre po office ngi pat tre po ka school ring idon nak kaju ika sitri kum kita gi bade po ka department jongka education department bat kaju ko por bagi de naka SSA ya kata ka jingkeli nak ling jong pi bo ong ba ngi ngindu miki kimdu nga so ba kam dade e do kata ngi wan hang ne ban support iki ya kata ka jingdu ngim don re kano kano ba ngindu kembal adon gawe jingli kubor bo ong ba ni sak set tulop nomba ka jing song thait dan ka jing song sa than ka jongki hang te lan jing song jongki hang te ring nak ling chengi hadu mentang ngim ta don pi kata ka ege nomor bahagi benai bat kisnem gi baladap ladang ambak lau snem arajar fuar idon ka jing sak set tulop ngi hadu san benai pot la kataru ngi dawa ka sorkar ngi dawa lang ngi song lembah ka jing teli jong hikai ngi yo ya tulop ka te por te mentale tang si benai ar benai ka pada de baslem than ona kan turi perlok nang hikai ba kim de ban don ni kata ka jing sngow jongki boong ba ka jing yeki ka jongki ngi du tulop mangi kam na de than do kata re nak leng sorkar kal ai ka tulop ka ba si benai te nak leng jing yeki ka jongki ka ba kidang ya don hang te ha pedeng ka thma ka jongki ngitip maki ru gidon lagi jongki kon gikti ki thangan gidon kam ya ka enhancement te ngir gidon kam ya ka ju ka sur ngiwan hang ner bandawa nomor bangi kwa ba ada penkiu yaki yang ngir de penkiu lang ha ju ko por senang bang ngiru nginyo ban penbiang ya ka ying kesem bat ya ka jingdon kam jungi ha kan de imlang salang mar ko mo fitip kumal adep keren lagi ni snem maladep ni sini baladep bangi don ha ka jing kerdu nomor ba ka tulop jungi kami ha wat tang tulop mestrul ban yang bada perkhat aki wi jaka ta dengan dah yo jing tip hadu kata mong sutu bonong ban divide hadu menta long bangi brok no kai sas ing yo ka ju ka tulop KLP yo khat khandai hajar sau tingka tega UP yo ka arpho hajar sauspa tingam kan don ge jing ya divide jing shalong ba ngam tip ya kata bawan na sentral du kat no ngim dawat jing tip ngim pat yo ngim da kwa ndala ngiso no phi kata ti subha ngin wat jing tip lam mar khnang ba ngin yo ban pensai kata nak le jing ngim da tip ha mar kata ba las mar ngar